Balay ublay sngap ya kijing duai kajongi. Don shibon ki daw ba balay ublay sngap habangi duai. Kabanengkong kalong ka pop pat kacing panyaklat. Ka kitab Isaya kalnong kabasan bukandai kadikot kaba ar. Henry kijing pemahok jong pi kila panyaklat no habdang jong pi bad oblay jong pi bad ki pop jong pi kila ka ya khamat jong una pi kat ba en unam sngau. Kabamut ka jingbom pla ya ki pop lane ka jingbom kala kabamut ka panlong jengai no habdang oblay bad kibrio bad kalong kum ka jingkhang ka baker no habdang ublay bad ubriu hadu ba enom la shu ban yoi lane ban sngau. Kitab Sam kan numbar ke bah riu pun riu kadikot ke bah khatra tong ini apa kumno gong larangan nyau ya kicing bom hok halaka donut utrai un sngau kapoin ke baar kajing duna kajing et na gospel Marcos kalnong kaba katway kadikot kaba arpar hadu kaba arpusau kitin ki bong meu jisu udaya thu wong te haki diyo mapi kajing et haublay shisang ong happy bau nonoru uban ong haunulum tolong balaradno dono ru shaduriao bat unam sngo ratin halak kadonot hanre un ngai ba en salong ki ru ya ki ba ong kan long yau ka ru ya ka ba ong namar katang ong happy ba ka bro ki ba pi pan ba pikir patong ngai ba pilap tiang ya kita te pin sayo te kumta kacing bombiang lane kajing tuna kajing et lane kajing bom snoti kena ya kajing don rengkat kajong belai kamamut pakan ya bro kan kanglat no ya kajing dua jungi show belai ladangi dua kat no kan no kan empoi shano lada ngim ngai bat ngim snoti kena ya kajing don kajong belai kapoin balai kajing angnut ya kabomdai lane kajing pan bomdai kashthi jukop kalnong kabasau kadkhot kabalai pipan de pimyo pediang naba pipan bomdai khnang ma pin yol penlut gen hagita kajing kwa brai jongpi kabamut hangne kajing duai bomdai ne kajing pan bomdai angnut ya kabomdai kailam syaka jing pomyo jubab ublay unum jubab sadia ladang ipan ya kabomdai lane ni angnut ya kabomdai katkum kamon joblay ni penlut ya kabor apat kabor manduai katkum kajing kwa subha jongi kibrio om kajing subha joblay nginom yo sadia ya kajubab dari lairu em kumno ngin yo ya ka jubab no play but kumno ngin snow thu ya ka jing thmu ka jong play kat kum ka shitiu jukop kalnong ka panengkong kat khot ba hadu saw to pinyo ya ka jing comment sudah ko par bangai jonga haba pi hap ha ka jing tenju popun jai haba pi tip kata ka perang ya ka jing jong pi ka panlong ya ka jing sha hanrei ka ne ka jing sha to ai bakan yo yala kajing tray pajanai papin yolong ki pajanai pat ki batli biang ki bom duna hai ro dak bangi yaisha dak kajing yaisha nitikna bangin job ya ki jing tenju dei kane bau play wo do pin long ki bai yai ne pat ki bai yaisha hatu kisni ki bau play unsa pen pau ya ka bor kashiti shakinung rum kalnong kawah pra gad korba pra
tempat niat di bro bagi kiai baro kiba ya trailer ya kaman penbah ya kita kiba ijo blai ya kita ken ya kiba lakot kat kum kajing temu jongo kamu kajing ngap jaru blai karon kat plan kaba kam krau shaladet jong ta unong doai